Kaseng jeng kisam la jeng kaseng kongres hampa Meghalaya la ni ka Meghalaya Pradesh Youth Congress medagasi ka khnai tarik unelar arajar apulai kala shim matalang haga jeng rakhe ye ka All India Congress Foundation Day la ni ka sngi jong ka jeng seng ye ka seng kongres hari India kini kalong ban penkan mau ye ka sngi bal seng ye ka parti de ka penher ye ka lama jong ka parti haba kran begin thok khobor u vice president jong ka seng usam la ban phira ba semaj ulong ba ka jeng rakhe ye ka tiga sngi kalong ban pendrung se kisam la haga jella pat mujur hakari pakawai ban sakri ya kari bakajaj bendriu ulong ru bakajeng rakhe ya kan dikasni kalong ban penklan ya ka parti bat susu ulong ru ba menta ka seng kongres klan nang klan bat khamtam ele hadir gajeng wan phai byang jong ura hol kan thi kom MP jok lak sabha ka seng klan nang yo bor susu agak pulai ngila rakhe ya ka Indian Youth Congress Foundation Day berkoi ke India di man ki Pradesh Youth Congress District Youth Congress Assembly Youth Congress ni rakhe ke ni kasngi yakaba pentiu ke lama jong ka Indian Youth Congress ki office ki jongi prepare te kani kasngi ru kadi kadak jongi kena samla bangin pintu ki kena para samla jong ka jela ke jongi jong ka ri India ke jongi ba kamensim ban sakri hak emlang salang kamensim bermara ke jingie ke jing trailang kena samla ban kentiu ya ke emang salang ya ke jela bar khamtan ke ri jongi menang kiyo ki gun kiliang ka parti kongres la sepitang hajela jongi Meghalaya ru nila bang ba hoi election ba dep ngim yo kata ka result ko mengitmu ba bangim yo result kamut ba club organization ka kongres si dapat man ki jaka bangi don man ki konsensi man ki snongru pinlam pe ba organization juga kadan ka presence te ban convert pas ke result tang bun ki bangi kum ka party ni haban le tang bun ki bangi kum ka party ni haban tristom bat kawai ke bangi dan kam tom do de bangi yo biang ta goodwill dan ni kejing sania ni ba in ba kam jong ka youth congress hi bangi yo ta kejing trelang Kongres kum fiong phimene kum no ila ban yo shu ban pen tulun ka kam jong ka sing youth congress kum no bang ila ban yo shu ta enrollment bun sin di kum no ila ban ya relate ya ka jing e jong pai ba ka jing e jong kan no ka ken hun po ka kisnong kitau po ka jela po ka ri kum bang imenta ka jing ja badan Manipur ngi ila ban pen ya snow ban ngi da ka ba ngi so thu ka jing e jong pai ba ka ki ma ai ni por mudi punya semliang mudi punya sem khaliang jong no re ngim ni penting pan kren ya kajing sisa darang i kadang kajing sha nyon ben jong no ang hab long vocal kum mo phi ba ki bun hi temen ki kro kirang ba ki dang pet ki khmat sa kongres lingba khna samla lingba kajing long aware khna samla ki issue ba pher ba ka jala jongi ka kari ka jongi kaya lingba kajing long ka kajing dan ka awareness ba kajing la jongki ban kren halor kum issue par kham tam le kat lang la pangin pensawah ya ka sur jongki balong oppress di basanyon ben kini no ki bor la ring la sngo per cyber khoin tin ba ka jinglong bugul jongi ktai kan ra jing kala bang ya ka parti jongi kumbalong hak ini ki benai bladep ba du yosmo bung ui ke jimon tuit ki ba la ni ki brio na Manipur ke jela jongi abun di bakwa ban pentung school ada di bakwa ban pentung college ten bon wat kam ru kumju te ban wat kam kum ngilong hapo Meghalaya ke jela ba kerdu kam hi re ki school ngira don ki school bungi kendu bungi keren bakim la su ban tap mar mun jaka su iru kamtam school bilang hapo pring sorslong kolong ka ba bahawala ka yo jaka sa ri ban yo school pala nomor ba ki kamra la khamnya don school ba omba kinya pin no admission next year dan kalian ke youth congress ni atur ki school ki babuan hapo sorslong ki ba syakap sorpat kini ki bawan na sabar ka jela ki bona Manipur hi ka kilong kim das ngo kwa bantur ki outskirt pat ki ko wa belong Shillong centric te ngi lap ta jing e te na kliang jongi pat ngi ya coordinate ki youth congress bel ki state ru ba kinya rap dem ki para Manipur ki para jongi bona Manipur ki ba shem jing lanat ko ngini por dan kata kasti order ma bang bala kasti order lor ka jing ki code bana Gujarat ni kum ka parti kum kita samla bla ka kongres ni semua yok musim ha lor ka ruling of Supreme Court ha bakut ni iba justice prevail
ngi baru ba nyim dei bendu jengkermen nama haman ka benta jong ka emlang salang ani wat apo kariru jengdon kita ki riu ki beri orang ba ki ba perkat syai ni social fabric jong ka ri jongi paka jingwan yo an biang jong rong gandi apo ka parlimen apo ka lok sabha kan dei ka jeng kui kari hi nama kumungi i wen leader ba hakmat ba khamlong pau ha ka bukren Rahul Gandhi ka sawai ka perthai ber kowe tingi dan kam ki brio ki balong statesman ki bakren ka jing bahajong ki lanat jong ki ba syempap ka jingwan jong Rahul Gandhi biang hapo ka lok sabha ngit scam ka di kabus ka parti kongres per kham tam ya kari india he long hunta kan bhapalan kan ba ngin pa yo ka official ka jing pentip ya nakaliang ka parti ada ka kendai na trai pendi beli kong tam depan banyak to ka nani kumbalong hi borok hoi India ngi ka BJP ka kata ka jing nyon ben ya kirat pat ka juja na ka pos ka por ka bajah Manipur kala banjah po ka jala jungiru ka bajah Manipur kala banjah wa peding ka jong ka India ru ngi im ta Haryana ka ya ki bah hiru ka ya kari jungi la pin phya haki yang jong kanyam ka yang jong kantien bi kren te ka kamram jungi ka youth congress ka ba ngim de ban ailat ya ki bor ki ba pen pra pen pat ya kari ka jongi ya ka jala jongi te ka shong haki kena samna benta ba habangi ya jit itaki nong yalam injit nong yalam ki belak penyatai am ki nong yalam ki ba pen pra ban rung hi congress ki kwa kenang bun kena samna kum ka organization ki kwa ban bun nrei ka quality de ko we bangi pe bah hi ngi kena samna de mencerung sungshin wala da kim rung ha pu yu congress kidan ki kena samna ki babun jongi ki bomrung ki sing halang mereka role jong ki kamkut ka role jong kena samna hi kare ban sang na yeng jong pen don habdon kam sim ye habdon kam sim ya ma habdon kam sim ban ya suthu iwe ba kham tam le kam sim ka ba ngin don ka dialog na ka pos ka por ban shikno ka dokti iwe na ka pos ka por ka de ka tai ka jing pra jong ka society jongi tingi kwa na samna jongi ki kham tam kana khasi jongi ki khana pada po Meghalaya khana garo ki penri garo iru ba kajing kit kli kam kut tang yel di simen le kajing kit kli kadai ya ka yeng kasem ya ka emlang salang ya ka cela ba ikari berkoi thank you